Đây apa? Enggak tahu betul memangnya saya. Saya lu tu kering. There. Ngi ngilayo alat ban lumia ke meeting aga bede bat kajing menteri ya ka surok nungpo umden kini gede we ni gimat ki bah khmat ba kum ki paj ba ba kila kami lenti ba gede ban dep kloy kalong ru ha gaju ko por kajing penkre am ka sengi ke meeting bangila sedang nang thi na po ba gador barsnong yo molong ba dor barsnong mau ding na ka mentaban penting kenapa ketika entrance ke Jakarung jong ne surok nong po umden kan long ka internet kinong song dukan kimde ban song po surok gilai penbe dor barsnong ha ka ba kindan gi jaka gi ba kerpang gi ba dor barsnong kin sa penbe na ka benta kinong song dukan kana makan umit kinong le kinong wan kidon ki benta ki bala kam he ka surok ha gi bangilai yo ban designate na ka benta jong gitu kinong song dukan sabar jong ka surok pat sabar jong ka nala bagai jeng kerpat ka jongai kinong song dukan ka bede bat hangti ha yo maulong batang po mau ding umang tu bikin song bahaban ai ke jeng trilang bat ka dor barsnong bangapan pau ke jeng song kerpang gini artli dor barsnong lai ke jeng trilang ha ke jeng dor kan na liang jong ka PWD department bat ka police department management step hadin jo kata ngilayo ban jurip ter ke surok du sumden ke jeng don rengkat ka dor barsnong dan nong telu nang ta ka dor barsnong diwan kumju yo penbej na ka benta ke jeng bej ki dukan bikin song apa ka lailan dan tu dan makan umet ki lek ki wan bat ka jeng ya jong ne ka kam golong quite satisfactory ka jeng don lang bat ki officer jong ka PWD bat ki barsnong ka ba ki ka jeng ya jong ka kam la ngin pej menta almost complete ka bade bat ka home pipe kalau 100% ka artwork kalau 100% nang ta ka ni ka bade bat ki retaining wall kilong 100% ka bade bat ka ni ka first coat jong ka rong ka bangitip kum ka ni ka BM ka bangitip na dep 100% menta ka basa stang ka BC bituminous concrete ka bade na ka banta ban jeli ban internet ya ka ni ka surok menta la shai kin stang biang kin stang umden kawan pai ter kan le chadu po target la ko ban pendep po kumba khatsan sngi kumba ar du lai te yo deng kita pendep ya ka BC ko potong bakan penjeli ya ka surok kan internet kan sup kan kawan bat hagju ko por ngelayo ruban jungo mene ke jaga intin mar balingi state ban pendep ni ka kam giron lai tli ki jing seng ji ba he ba ki bangin ban priang upunai Februari Maret jong kan eksnam arjar punrio kum emelinga sim ya kan jingkit kli ban monitor lene ban bundin ya kan ka kam na ka por sa ka por kadang ba kan ye be ye renti ba ki ka pensuk na dok ba ai ko beli kerpang ka sorkar iba perstuntut song menteri rang ba ki bala sengap na do bestang